Bun ki briew ha kine ki sngi kiba mynta ki ju nang ban bishar tang ïa ka jingim jong kiwei. Ki ju nang ban ïalorni tang ïa ka jingim jong kiwei. Hynrei ïa ka jingim lade ki pyrshang ban ïatap eit miaw beit man ka por, nga ong ïa phi. La ka dei kaba bha lane la ka dei kaba sniew. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka la maham lypa. Lada phi pule na u Mathaios ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar ka ong, wat bishar ba yn ym bishar ïa phi. Namar da ka jingbishar ba phi bishar ïa kiwei yn bishar pat ïa phi. Da ka jingthew ba phi thew ïa kiwei yn thew ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata wat nym bishar, wat nym lorni ïa ka kam jong kiwei. Ktien ka jong U Blei ka ong ruh na u Jakob ka lynnong ba 4 ka dkhot ba 11 12 ka ong kumne. To wat ïakren pyrshah paralok hi ko para bangeit. Jar uba kren pyrshah ïa la u para bangeit lane uba bishar ïa uta u para bangeit jong u, u kren pyrshah keiñ ïa ka hukum bad u bishar ïa ka hukum. Hynrei lada me bishar ïa ka hukum, mem long u nongleh ïa ka hukum, hynrei u nongbishar. Don tang uwei u nongai hukum bad u nongbishar, uba lah ban pynim bad ban pynjot. Ma me long uei ba me bishar ïa uwei pat, ong ka ktien ka jong U Blei. Nga bad phi ngi long kiei ba ngin bishar ïa ka jingim jong kiwei, ba ngin leit tuklar ïa ka jingim jong kiwei? Ngim don hok ban bishar, namar don tang uwei u nongbishar, ba uta u dei U Blei, nga ong ïa phi. Wat nym bishar ïa ka jingim jong kiwei, hynrei to tip ïa ka jingim lade. Namar ka jingim jong nga bad jong phi ruh ngi don shibun ki jingbakla. Ai ba kin mat leh katba ki mon, hynrei wat nym bishar, wat ju leit lorni ïa ka kam jong kiwei. To tip tang ïa ka jong la jong la biang. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kam shah ïa nga ïa phi ban nym bishar. Ngi skhem phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei ruh kyrkhu ïa phi.